Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka khynnah skul ka bakam baka sha lute dang shen Nongthymmai kala phla baka shuthok bat shuthau khana namar ka jingting baka la penlut ka pisa balai spatengka na ka baai sha ka parlok bansiu by tiar online. Ia kan nila pentip do superintendent of police jang East Khasi district uba vivix im uba la pentik na baka jing lute kumbakam kani ka khynnah kam shim la jia satya. Upentip baka ni ka khynnah kala phla ia kan ni ka kam Shukor haka jing tokit ka babnia badru haka jing shim jing tho ban batai ya ka ka balajia la ni ka statement haka jing dan rangkat magistrate haka yeng ka shari district court kadai haka arpsantrik jonai lar ki pulit ka Nongthymmai bid house ki layok pediang ya ka ijahar ba pentip ba ka wei ka khynnah kala sha lute pisa balai spatengka haki sangut ki runar kat ba kadang wan phai na skul ban lech yeng kala kamru ba wei na kini ki runar ula pen up da katari ya kan ka khynnah lakam bakani ka jingjia kala jia halum ya blot Nongthymmai ki pulit ki register case ya kan ka ijahar hapok ka renja police station case number aspa sanpu phra phra araja pusan hapok ka kendon lais pa khandai sa lais pa khandai riu lais pa san phuai lai shis pa pun riu ar lai san bat line riu jang ka bns uba vivek uyathu ba haka jing tokit ba haka jing alam a jing tho ba batai ya ka ka bajia ha yeng ka shari kani ka khynnah kala phla ba ka klem sha lute satya ba ka pisa balai spatengka kala ai sha ka parlok bakan siu ya ka bai tiar online uong banamar ka jing ting ba la penlut ya ka pisa kala thau khana ba ka sha lute halor kani upente baki pulit kinsa it ya ka kai phot ba khaddo sha yeng ka shari ulong ru baka jing ai ya ki jing tip pashuthok lani ka tak FIR sha ki pulit kadai ka jing le baman bat ki pulit ki la ban pynngat ya kani ka khynnah haki kendon ai